Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba berbor yang tem ubade unong yalam kinong hikai kontrak ke jela. Ula ong bakani ka jingle ka sorkar, kadai le si ka jingle silang kemat yaki. Wat haba kila syong syatangan mentala jan si benai. Wat la kata ula ong, balada ki hak ban syong haduk bandami usnem temairu, kam lele namar ki syong bandawa yakahong, kabaki day ban yong. Ha kabaya day bat ka jingbu por jongki ya ka sorkar, ban khot ya keren hapo sitayo. Henry kampat syem lawan ban khot ya keren. Kumta nakaliang kinong hikai lasai kasngi kasantare urisau arajar arpawar kinsyong jingalang banyak keren sanibha yakiman bat hadien kata hakan riu tarik pan kin salit bantur sya sekretarian. Jadi kebawa nak berita kebangi persyak yang kajing dia banyak sokar bahkan banyak yang kajing ini napa am di hari kapur ni hak mengiklan hak di sosial media ni don sibun ki don ki bangla ngalakan ang ki don ki kenten ki bang penram mik sarkar bat ki don ro ki kenten ki bang kepat ro sarkar bahkan yarap na kabenta jumi ban penpai biang yang ni syakam kabang dai haki ki snem ki ba ladap hot wat la sarkar kala pensyong yang ni nakakam la kumba asnem dunai ai Henry hakani kapor ni don panong ba kasurkar ba kaniyarab yang ini ban respect yang ini ban thung yang hakam nang ba kumbang lamat ki jinjinjar ki sistem hakni ki arsnem dina ingin yo yang ya kaba ingin yo yang ya kajin kemen lada kasurkar kayarab ki hakani kapor ngasno ban ko mga ong ngadu minta maong ba kadon kabang kepat sakar bat kadon ro kabang penrem ni sakar akaba kale na kabantay ni kumni maka bengno ini nakakam kam kano kabaka ajitip na kabantay jongi ti on ngasngaw ban ong ba kamtam kasorkar ngala ban ong bakani ka MPP lesi hakapor baka thungni kal sule lakale banbeng namar lesi ngala ban ong ba dei na kadaw haka jini bisni haka politician lesi ngala ban ong ndrei nakaliang jong ka UDP haba hakapor ka baka thungni haka kamro balayalam na ka kongres party ndrei ka UDP ro ka donlang haka sorkar hakapor wa thungni ndrei kam don syu ka jini snai ti mentang sngoban kepat ba NPP lesi hakapor ka ba kamdan na kasorkar hakapor ba thungin ing kerpat ro na kabenta ya kasorkar NPP wadla pintip hakapor thungin ndrei hakane kapor yo lesi himpat tip hadu menta tidak tip te na kerpat bas ngoba binira ro na kabenta jongi ba thung biang syakam na kabenta jongi sa jingsyong agitation ke jongi na kabenta ban penpau pensengo si kasorkar hadin bangila sya be kam na du Januari jong snem arjar kuai nila syong hangne mentala sibenai kaban sa long hakani ka antutrik te henrai kabas ngosi yangi bat ya barok ki pajba jong kejelang ba nakaliang jong kasorkar hadu menta kampat sim genu-genu ke kan nakabenta ban penhun ya kajing dawa kajongi te nakaliang jongi kum kinoy kay kontrak kum bangin laray na do kabasjang bangin yang bay hadu bakut wat bangin hap and cross yu usnam matmayo kamlele amarwa wismoto balay ga penong yangi bangin syong hangni daki benai wismoto bangidon kijing aying Andrai wat langi don makna kecing aying banyak kaba kikpun kikti kijongi kinmat kecing kaba hampalat hakis nam kibanwan penbor yang kikmi kikpa bangin don hangni kum kino hekai banang beteng kejeng ki na kawai kapol sekawai pat Andrai tangkawai kaba makwa ban penpau syakani ke sorkar ba hadin bang yoi ba kadon kejing saklian yangi
haki babun kiliang la don ka jing le siliang khmat yangi ha ka bagani ka jing le siliang khmat na kaliang jong sarkar MDA hem perkhat na kaliang jong chief minister bat na kaliang jong lakman remboy ka penlong penban ka jing yo nong ya wei ni candidate ubade men jong konrat kata ka jing perkhat jongi kalong bahadu mentang hada dengkeri kumbala ong sekmat 4 weng kinoi kai tekane ni kani kalalong ka political interest jong James ke sangma namar ukhen baude boss ha ka megalia ba ya kiwei ki cabinet minister kimla ban yada aya ki pajba halaki jong ki consensi pada ka state ibarkwe anai tangu James uba laban ong mentai saki briu jong hapu konsensi omba kiwei kinoi kai kontrak la wenglut hanrai ki jonga kidang me hadu menta kani ka yaka kam jongi lapan kala politik ka sarkar ka menta te kum kinoi kai ki bangi snotho yaka jinge jong ki aparnoi kai bat kumjoro jong ka jelahi berkoi ba daka jing le kumne jong ka sarkar MDA ka la penlong penban ka jingle kai politics ko jongki nagabanta kayap ka im tangi penpau ka jing sonse kabajur nakaliang jongi ki no hikai kontrak bat sibun ngi yo i ba kidon ki no hikai ki ba mat jing ki ying ki sam ki jongki ngimla banirap ki perno hikai namar bangi la don hangne de ki benai ngi osngo ba kidon ki perno hikai jongi ki ba bahayang asam ki jongki ki lok ki phone ki jongki ki don ki thia hospital anrai ni nakaliang jongi ngem la banwan pej hiru namar ba ki snotho ka jinglong breu wat tangkabam ru ngim yo shu abangil don hangni agni ka jaka te ni apa kerman ya ka ka babaha ka bawan na ka sarkar lada ka sarkar ka don sisa ka jing ya tiplam lada ka sarkar kamtam kini ki politician ki jongi ki ba kumbala wan saki pajba hau arja katpra da ka baki ong ba jit yanga bangan yarap yapi hanrai hadin ka jingyai ka ba sansnem tuna ka jongki haswaban kit kut ka saman rekam ka jongki pajba jong ka jela mangi kinoi kai kontrak ngilio i bakata ka jingkular ka jongki ban yarap yangi ki pajba kalalong penbanda Hongkong hause hakani ka por kalong ba ngila ban ong ba kila ong ba jit yangi bangin yo ban penyap yapi ya halor kani ka jingle jong kani ka sarkar jong kinomi khmat ki jongi kapan sosi hadu kata ban kalong lu ka jing bat skor ya ka jela hibra kuai lada kalong kumni meeting ka bangin perkhat na ka banta kasngi ka ba Andrew Tarik tengah kerpat iki pernah hikai barok bangin long ready bangin ya namar kani kini ka kamyap kam im ke jongi kadai kalawai na kabanta ki phone ki ti jongi kada kerpat jor iki pernah hikai barok bakin simkhia ban wan hakan Andrew Tarik bat amtang iki pernah hikai na kerpat ru iki pajba jong ka jela barok ki badon ke mensim bas ngokhia na kabanta ki no hikaya po ka jela bakin ya mi pajba Andrew Tarik ban pen snow bat khamtam bangin tur satai sa jing pasyong ki he ki hain kinong sensar ki jongi nang ba kinyo snow ngilasyong baru sekta ki babun ki jaka amadal ngmaki ngilasyong hangne ngilasyong de ki banai hanrai umdon bayo snow umdon bayo i umta ka penlong yangi bangin Leichendon ban syong hangtai hakmat jong sekretariat ba ki kinyo snow ya ke jing ke bang ngi kendo namar ba ka jingmut ke jongi haba ngimi na sinong ru kadai bangin yo namar kala don hop ini kumta ngimdon jing smot hai wat langit ya angne uslap ujau menin desngi lengi haban that ni haban lau baru hujan haban that malah jauh slap hair slap itu malah ngai sere kilong kami
ki pernah kai ki ba la jilot ki jan long shu habya bujeli hang ne hi nila long kum ki merat hi rewat la kataru ngimdu cikermen bat ni next kam bakani ka ba ngi kermen kadai namar ba ngi don hok ban yo ya ka e ka ba ngi dawa. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.